samla yalam lenti rangat bosong basa hadirang Ranikor Civil Subdivision udi uway na kisamla baningkong na Southwest Khasi Hills District ban pas ya ka AFCC license balapan ya da ka All India Football Federation ya ka baka examen lapan long nadu ka arpo pra tarik unai wing araja arpusan hadu ka khandai tarik unok pra araja arpusan Minerva Football Academy Punjab. Uniu samla ubaju it ya kejingin kai football bat baudon ru kejing terang naru dang kena ban kentiu ya kejingin kai football hakatan. Ula trai shitam bat pen orang ya kejing ang no jong u wat la udai ban ya chibun kejing kham tam ba wan na ka long yeng long sam ka baduna hakayok ka kon. Habai kran bat usamla yalam nanti rengat ula yathu bana pedang ki khat nyongot ki blai le ya ka examen ki ba pas ki long tang prangot na barok wai kri India ba ula yathu ru ba udai tang mo umar wai uba pas na po ka jalla meglaya nga lapandab ya ka diles na hos na majakat kendai ngibun ka jinge ma yiwan ka luyeng ka baduk teban puli ka silaisan hapo shlong nimyo an makaran tang ar pusau ti kisit te ka bhangin yo na ki dilesan hapo meglaya jungi ki lapoi kumbadi ki lais pa saus pangot te hadin pada da ka jing kersan jong ki parlok tengalayo ya kalat bangan lej ya ka silaisan hapo Punjab Minerva Punjab nadu ka Patrick nombo hadu khandai trik Disember te ngasukmen bah ni kapor ngapok ki sukmen namar naki khat nyongot ki bangia khud yak ti silai sanang tai baro na po lalong all over India bro kawai te ngade tang marwai na po Meghalaya te hapdeng ka jinggale ka jungi hang tai ngi suthu mana do bastang hi ngale chi ngani khud yak ni ka silai san bangan wan ra hi da ka jingjop yakni te nagi khatnyong i pas tang prangot te klong ka ba sha ban nga kentu ya kini ki samla ki badang don hi ka jingku ban le ya ka silai san sombha phidalej lej ringkat da philej namar kani ka kamdei ka basuk da philej ma philej sabar ka eba ka tin ka thlej ka don ka jinge yangi te na kaliang ka jonga ngakit bok ngakit yang langi phi baro ki ba don ki ba lej menta te bat nga sukman hi ya ka ausion bat ki porok pajor ki bala no hi ka jingrap yang nam tak ni ka jilik puli ka jonga khre kan soy te ngamdon i ringa ko nga bu nong thau baun punyat bit ki ni baro bat ngadon hi ka jing thu ba na hadin sistem tam ngan haban lek se ka bilaisan te ladang adon kalat hi ka chance ngade ban lek tamar ngi suthu ladangin sui na kumne ngin pas kumne ngin sui ka ngi bangin lek namar ka jabing du rastang ban ngilap nong rastang ban thi te ngakan bat nga kenturo ya ka sport ban phai khmat lang singi ni kinong kandong namar ngidon ka jing thu bangin penkiu ya kini kadong kathan jungi kini ka Ranikor Civil Sport Association hi barakawai Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya